Kinoi ka adong kibadan hapak syatru jang ka fastom kira pelongi ke jeng songkran mohor ka jongki nadu ka arpu artrik bena agos arja apsan hamadan malki hadu menta kidang beteng ia ke jengale na menta ban penyo ia ka hok lene ke jeng dawa jongki namar kembang yu i hadu menta hi ka sarkar kampat sangap satya ia ka ka bakinoi kai adok kidawa kini kinoi kai adok kidan hapak ka syatru jang ka fastom kibakan thop nadu ka kinoi kai LP Noi kai UP ban noi kai secondary school. Kini kai baki dan hang tei haka jaka ka baki syong kalan mohor. Kawini ka ba pelatam kalong. Ba hapdeng jong ka jengwan jong ki na kisnong ka ba per. Kiwan na ki kunhon balang ki ba per. Kidan ki ba long kristan ba kidan ki ba empat long kristan ro. Le ba kidan na tei kidan ni kawi ka thong ba kata kalong ki pun I ya ka musim jong ka jingya teli kawi. Berkata kalong da ka baki yang bani duai lang benmit menstep bat kani kejeng duai ke beteng bat ki sedang ia ke sengi dah kejeng duai menstep bat ki penkut ia ke sengi dah kejeng duai joki haba ki duai hang tei kidan ia kejeng khot kerpat ba blei nyu sngo ia ka ke bakino hikai ki dawa ki bu kejeng duai ban khot kerpat ia blei nang bu nang thau ba blei un pelaj dah kejeng ma kejeng masau bat kam ta pren kamit bat kayong kabaka jakat ya kejong ki kalong be hamadan kamlong lani kamdan kanu kecingker kumta le sing lawan syuong bakala ban bu jengma ya kecing im joki rekino hikai kidana te banduai ban kerpat ho blai bo blai na airu ya kamet ka bakot bakya ya kino hikai paro kamtam ya kino lam kabas ngumlung kalong ba kino hikai kiduai bo blai un pasiau ha kidonut jakino lam jaka sanhima sima kata no chief minister in charge of education pada baru kin rupungut kinai kai bakin snguthu ia ka jeng jong kinai kai bal bakin sngap bat manjur ia ka ke baik kinai kai kitawa ki pelet ja ka jeng mut jeng perkat da ka baduai jur bau blain pasiau ia kini kinai lam be jokari kasi jongi kane ka jeng le jong kinai kai kapan isya ka jeng kit kri baki dan ia kata ka jeng angnut banwan rai ka san hima sima lane kalawai ka kerpang lani ka kerpang iki kun kiti baik pateng jongi hi parakoi kane ka jingle jo kino hikai kapan isya ka jingkit kli ban sandor yak lawai jong ka sensyar kadar bar kerpang iki kun kiti ha ka pateng kabanwan bang nyo ikte kino ilam ka shifting nekong yo blai kidawai ka hok omda ka bor ne omda ka jingele ka jongki omda ka jingi kun persya omda ka bakin yele persya ek sukar dari tang da ka jing tho kham tam da ka memorandum ka ba klapa sha u minister in charge jong ka education lamro sha u chief minister jong ka chella bat kum juro kila pelong da ka jing duai kil pada blai problem cha skor problem yarap ya ka ka baki ki agnot ka jing le jong kini kai kila aisha ka jing ro ka babon wan ngiu iru na kalyang jong polis ke badan duty ka te jaka habang yo bani kran barki depan pausya kata kecik mesim jong kacing sngumulung lane ke jing kata ka mesim jong kiru habak yo ya ke jinglong shiso chidur kinai kai ki badan hak ne ke jaka bandawai ka hok jongki bat ki ongru bangim pat yo ikot ba ki noyaki kin sedang da ka jing duai man la ka step bat kan pen kod iksengi da ka jing duai kan ne ke jing le jong kinai kai ki badan ne ke jakang te marki kala pelong syawat iki polis baki ong baki nahi kai kilong sisa kidan ya kata ka jing hikai omtang da kam ta kala wei jik kina de ban hikai ro ya ki wei de badingi lang baro hakani ka pateng ka manta ini pe hadu ka bakut baki nahi kai jing kidan sisa ban pelong jing duai ban mit ban step nyanyo ime long play im play bushisha nyanyo ime namar long play bushisha play bari bushiba what play imla yega man play try kama yega chile raat kame andor ko kala yega man
Andre Andre dang ka Gor bukta utame Ye bangila Ye banyu ma eke giting ka utame Aw blay kanat bolong rupling jongi kini kupor Yera bingi kum gino ikai ke bedon sama kini keceka Hoy cica kini keceka kamdei keceka kabang misai dong